price nam taka pipe kue trik. Kublai pigi perlu ki parajor baro ki baju sengotenat besngap ya video ha kene ka channel. Te perlu ha kene ki video menta tu na page ya kene ka we pat kanotis kop khwai khabam. Ka badai ha ka lai phwe trik upnai basan ar hajar phun riu kata kamut menta upnai me ka bahapru ha ka sngi Sunday. Te nak menta jung tu perlu rawon ki bom la ban le menta ha kene ka ji kop khwai khabam bakadai ka sngi Sunday was ngawe ai. Henry kene ke jing betip junga kadai nagam ta jung tu plok rawon kibala ban lej ben simta ha ka ji kop khwai khabam wadla ka hap ha ka sngi Sunday kata ha ka lai phwe trik mentau bnai me te tung ne puleno ya kane kan tis kop khwai khabam na du ka basdang yawan sia ka ji kop khwai khabam ya ka ben penyaj dai ba w kriam hargat bat ki parlo kajaka kadai pom kanyo mar persya bat kajaka baju penong fit tengah hakapung jui kong kemilbon mar banyang tengah trai plasai halor kane kajaka dan mar kajaka kadai hapom kanyo kemudian mar persya bat kajaka baju penong fit tengah ka tarik kadai ka lai phwe tarik mentau nai basan arajar pun riu ka bahapa kesni Sunday kapor khwai kadai khandai baje men step kan kut ar baje janmit kad ba ke jing ais ngubha ha kate ka sngi kilong kumne ubaneng kong unyo san phau hajar uba ar phau hajar uba lai ar phau hajar uba saw bad basan kinyo si phau hajar marwai nang ta ki kon certain price ki don chi phau tali ki barang yo khat san spa marwai en sya ban bu jaka daw tempuri sticker ha kate ka juhi ka sngi khwai na du kapor hinyu baje men step Kum dan kam bandai lupa Hendrai insya ban bujaka men step na du kapor new baje ka dor jong bai tiket kadai tang san spa dengka shirwing wei khwai bat ha ka te ka sngi kan sadon ru sa ka lokidro ha ka bagi price jong ka lokidro kilong kumne uban kong unyo ar phau hajar uba ar unyo phau hajar uba lai unyo san hajar kan bakador jong bai tiket logi draw kadai hispa tengka kawei bat ars pa tengka penyo lai teli ki tiket ki kendon kenlong kumba julong haki wei pat ki competition kwai na lor ki dok harim ki baladon lupa haga de kepung lade banthe dok khatmai salai kuntal haga arp san terik tevsan arjar punriu hakapor men step en amsim jing theo yagi khasu barkap ane kita kha he Om Sya bat sajing bam kan bom pedai kepor kwai. Bat Om Sya ban wan di jing di na mara de ban ai wai lupa. En Sya tangi kinong digwi di kenyang bat kitir kwai. Na ka ta jing tip ba khamnia phun ha kinik ar tali kin bar ki badon ha kane notis. Tim ta sapet pen ku de jing thedo kha ka ba itanat ha ka ke jaka. Kata ha pom kanyo kemudian mar persya bar ke jaka baju penong fit tengah na kapta ka de khwai khabam ha ka lai phwe tarik mentau bnai me blai sibun Sim tekanan Alpo penyal. Apa em? Dah. Serum. Dah. Mana bang size. Saya
hả Vâng. rồi cái rạch lướt bờ rồi mà à nè con cái đó nằm ra là thui trick